Te na ka liang jong nga nga sngew ban ong kumta te. Ki nongkitkam ka BJP Jirang Mondal ki la kyntait ïa ka jingkwah ïakhun election ka Riya Sangma na Jirang, namar ki la kynnoh ba ka dei ka nongshong shnong na Assam, ym na Meghalaya. Na ka liang jong kine ki nongïalam ba ha khmat jong ka BJP Jirang, ki la kwah ban ai tiket ïa u Bah Lee Bareh. Ki la ong ruh ba ka jingthrang jong ka Riya Sangma ban ïaleh na ka seng BJP na Jirang ka long khlem ka jingtip bad jingmynjur jong ki nongïalam BJP na kane ka constituency. Te kane ka dei ka jingappeal na ka Jirang Mandal ka jong ngi, haba ïadei bad ka tiket jong ka party BJP. Te na ka liang jong nga nga sngew ban kyrpad sha ki heh bahalor jong ka party, sha u JP Nadda ji, BL Santosh ji, Rituraj Sinha ji, Dr. Sambit Patra ji, bad u Shobha Ao ji. Te namar ba ka jingkwah ka jong ngi napoh ka Jirang ka long ba ngi kwah ïa u candidate uba deserving, uba don ïa ka jingkyrmen. Ita i dei i Lee Bareh. Namar ba kumba ong mynta, ki Garo ki don la ka jong ka bhah, ngi ki hapoh Khasi ngi don la ka jong ka bhah. Ngi don 36 tylli ki seat, ka Garo ka don la ka jong ka, ki don 24 tylli ki seat. Hynrei ngin ym kwah ba katu ka Garo kan ïoh tiket napoh ka Jirang ka jong ngi. Ngi kwah hi ba une u Khasi un ïoh ïa kane ka tiket uba la trei shisha na bynta ka ïap ka im, ki jingdonkam bad baroh kiba donkam hapoh ka Jirang ka jong ngi. Bad kumba mynta dei ine ba pynsponsor, iba pynlut ïa ki jinglut jingsep haba dei ba ka kam ka jingdonkam hapoh ka Jirang ka jong ngi. Bad lyngba i Lee Bareh, nga kum u Mandal President bad baroh ki Mandal Committee hapoh ka Jirang jong ngi, ngi la leh, ngi la lah ban pyndep ïa kam, ïa ka polling booth haduh 77 tylli lyngba ka jingsponsor jong ine i Lee Bareh. Ai kata ka tiket ha uba dei hok uba ki briew ha ka ground report ka long kaba biang, kaba ïaid ryngkat ryngkat bad ki nongkitkam jong ka mandal, ryngkat ryngkat ki nongkitkam jong ki morcha, kine ki party worker jong ka Jirang Block baroh kawei. Te ryngkat ryngkat ruh hi, kaei kaba ngi ïohi, kaei kaba ngi experience na ngi ka district ruh ka long ba tang u aspirant candidate u Lee Bareh uba ngi ïohi ba ki ïatrei ryngkat ryngkat ïa ka district. Te hadien ba ka state level, na ka state level ki la pynmih ïa, hadien u state president la pynmih ka notification ban buh ïa ka application haba ïadei bad ka application namar ka ticket. Te ha ka 9 tarik, ha ka 9 tarik la pynmih ka notification. Hynrei kaei kaba ngi la ïoh ki application lyngba ka ïaid lyngba ka mandal, na ka mandal ki forward sha ka district, ngi na ka district ngi forward sha state. Te kaei kaba ngi ïoh na baroh kine ki application ngi la ïoh lut. Hynrei na Jirang pat ngi ïoh tang kawei. Ngi ïoh ha katkum ka jingtip ngi ïoh hangne. Pyn-i ba hangne ngi la receive da u mandal president bad la sign la sha u mandal president, hadien ngi la ïoh receive sha u district president, ngi la forward sha state. Te nangta ngi la ai pat sha state ka application, ngi la buh record. Te kane ka pyni ba ki dang don shuh shuh ki aspirant candidate kiba lehse kim ïaid ryngkat, kim ïaid na ka mandal, ki ïaid lait na ka mandal, ki ïaid lait na ka district. Te ïa kum kita kumno ngi ruh na ka liang ka mandal lane na ka liang ka district ruh ngin, lehse ngin ong ba ngin ïa trei ryngkat ryngkat bad kita kiwei pat ki aspirant candidate. Te kata ka dei ka jingpynsngew pynshai jong nga haba ïadei bad kine ki application. Te kine ki application hangne te hooid, te ta ka daw bad u mandal president mynta u la pynrap ïa kata ba ong ba ki dang don kiwei pat ki aspirant candidate napoh Jirang. Te ta ka daw hynrei kaei kaba nga tip na ka liang jong nga ka district, ngi tip ïa u Lee Bareh uba la buh ïa ka application plus nangta u la ïatrei ryngkat ryngkat bad ka district, u la ïatrei ryngkat ryngkat bad ka mandal. Naduh ki sngi kaba nga leit sha Jirang ban peit ban khmih ei, nga i tang ïa ka kam kaba na ka liang u Lee Bareh mo, Shri Lee Bareh u trei kum u candidate. Te nga kyrpad ïa ki bahalor, ïa ki central leader mo, kiba don ki hap ban sngewbha ba kin ban peit bniah, ban ïarap ban peit ïa uno uba ngi donkam, ïa uta u deserving candidate.